MP ka Shalong Dr. Ricky AJ Sengkon mentah kasngi ulaya kendu ya Menteri Kampo Ing jong ke Sarkar Pedeng Amit Shah ban ya kren halor ke jingma ya ke jingsngan ya ke jela Meghalaya khamtam bat ya kari India kelum na ke jing bom song sngan jong ke san partai mentah ha Bangladesh Dr. Ricky AJ Sengkon ula kentu ya Amit Shah ban penklan ya ke jing pahara bat kajing pahara ya ki kaput ban penyngor ya ki breu ki bawan buhai nong bian sya kane kejela Meghalaya Menteri Kampo Ing ula pentikna ban pene ya kajing pahara kaba perking bha ya upud usam hapo kajing pe jong uwei uhe kekerdan Inspektor Jeneral jong ki sipai BSF shu Dr. Ricky AJ Sengkon ula kentu ya Amit Shah ba unpej benia ban weng ya ki jing jong ka jing dawa pisa da ki polit hasilenter ki surok ba jong keri ha ka jela ha ka ju kapor ka BSF Meghalaya Frontier ka ba penyaj ya ka benta ka ba saus pa 20 kilometer jong upud usam ka bat ka Bangladesh kalapen klan ya ki lat jing yada ban pentikna ya ka jing penyaj bat penyaj ya upud usam ka ba paka BSF Meghalaya Frontiers Inspektor Harbaks Singh Dhillon mentah kasngi ulong bat sipai bat kifil komandar kilong ki balapan syai pura bat penyngor bha ha kabayadai bat ka jinglong jingman ha Bangladesh mentah ulong ru ba ya ka jinglong jingman sya siliang upud usam labuddin bha ban weng ya kino ki jing ki bomla ban yoi bat ki officer ba he bat ki komandan ki labu ha upud usam bat ki traikam ha ka mission mode la ban kedeu ba ka sarkar jela Meghalaya kala penjari da ka curfew ha ki benta khaput ban khanglat ya kano ka jingrong ka jingmi jong ki breu na India sa Bangladesh